Sngewsih ban tip ba kine ki schemes, kine ki project ba ka sorkar ka wanrah, ka pynmyntoi pynban tang ïa kita ki heh spah, ka pynmyntoi pynban tang ïa kita ki corporate kiba wan na shabar jylla ban tuh noh ïa ka hok ka jong nga ka jong phi. Audio Jungle. Kaei kaba pynlong ïa ka Voice of the People Party ba ka hap ban wan biang sha phi u paidbah sa shisien pat? Kaei kaba pynlong ïa ka Voice of the People Party ba ka hap ban pynlong ïa kane ka jingïakhih paidbah? Kaei kaba pynlong ïa ka Voice of the People Party ba kan ïawer biang sa shisien ïa u paidbah jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ba ngin ïakhih tyngeh pyrshah ïa kane ka jingleh jong ka sorkar? Da shisha kam long kaba suk ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ba na ka por sha ka por ki hap ban mih sha surok, ki hap ban mih sha madan ban pynshai halor ki jingleh jubor, ka jingleh kumne jong kane ka sorkar jylla. Na ka liang jong ka Voice of the People Party, nga kwah ban kren shai ha kane ka sngi kaba mynta. Ngim nym jynjar jied ban wan sha phi u paidbah. Jin lada ka sorkar ka la sngap, ka la pynsngew ïa ki shithi kiba ngi la pynwer sha ka na ka por sha ka por. Jin lada ka sorkar ka pynsngew ïa kita ki jingïatai ba ki MLA jong ngi ki rah ïa ki mat kiba pher bapher ha Assembly. Hynrei ka jingleh kumne, ka jingset kyllut jong ka sorkar ka pynbor ïa ka Voice of the People Party ba sa shisien kan wan sha phi u paidbah ban pan ïa ka jingkyrshan ba ngin ïaleh pyrshah ïa kane ka bor jong ka sorkar kaba pyrshang ban kynnoh ïa ka iktiar jong phi u paidbah jong ngi, u trai shnong, u trai ri, u trai muluk. Ko ki paidbah, ngi dei ban sngewthuh ba ngi don ha ka ri synshar paidbah. Bad ha ka ri synshar paidbah, ka bor ka shong ha u paidbah. U paidbah uba shong, uba jied ban pynshong ïa phi ha ka bor, u paidbah ruh uba don ka bor ban dkhot ïa phi na kata ka bor kaba phi don. Lada u paidbah u la sngewthuh ïa kata ka bynta, nga ngeit skhem kita kiba synshar ïa ngi ha ka Secretariat kin hap ban sngew, kin hap ban sngap ïa ka jingdawa ka jong ngi u paidbah. Ngam lah ban klet ïa kaei kaba la jia ha Nepal. Ngi ïohi kumno kaba la jia ha ka ri Madagascar. Ngi ïohi kumno kaba la jia ha ri Bangladesh. Ka jingïakhih paidbah ka la pynsir ïa ka sorkar ha kine ki ri, wat ban pynkhlem ruh ïa ka sorkar ha kine ki ri. Namar kata ko ki paidbah, phi dei ban long ki paidbah kiba sngewthuh ïa la ka jong ka bor, la ka jong ka iktiar. Namar ngi don ha ka ri synshar paidbah. Ban kren ha kaba ïadei bad kata ka tourism development ba ka sorkar ka kren sharum shaneng ha kine ki sngi kiba mynta. Kum u nongshong shnong jong kane ka jylla kaba ïeit, uba don bynta ha kata ka jylli tourism, ym kum kita ki industry players, hynrei kum uta u nonghikai ïa ka subject tourism. Haba ngi ïohi ïa kita ki jingpynbna jong ka sorkar ban wanrah ïa ki project tourism kiba pher bapher ha kane ka jylla ka jong ngi, nyngkong, haba nga peit, haba nga khmih, nga dang mut bad nga dang don jingkyrmen ba kine kin pynmyntoi ïa ki trai ri, ki trai muluk. Kine kin pynmyntoi ïa ki khun samla kiba don bynta ha ka kam tourism. Kane kan pynmyntoi ïa ki shnong ki thaw kiba don bynta ha ka tourism. Hynrei sngewsih ban ïohi, sngewsih ban tip ba kine ki schemes, kine ki project ba ka sorkar ka wanrah, ka pynmyntoi pynban tang ïa kita ki heh spah, ka pynmyntoi pynban tang ïa kita ki corporate kiba wan na shabar jylla ban tuh noh ïa ka hok ka jong nga ka jong phi.